Nakalian jong ka sokar ka jongi menteri ba jong kontrak ke sama kila pau sibon ki jing kendrum keram kani ke statement ba mi liang ka menteri ba do jongi ang nang isu ka to sensor jong arja khadwai ha ka por ba sinsar da ka congress de ladau sim ya ka to arja khadwai de bali pi thawi ku regional committee kamda jing mut chob ngin thaw regional committee india arja khadwai te mut kini ka jing thawi regional committee ki de tang ki jing penthame kijing put sab ay ka pisa jong pet ba te kani menteri ba do jongi de ban su thu kani kai ka jingkeli ka dikelai lada pi ong pia ajar khatwai te bali pi thau ku regional committee bala de pila thau ku regional committee pi ong kelawan rak report de bali pi ai biang su ajar khatwai kani ngam kwa ngi ni muan hang ne man persya ya ka parti ngi persya ya ka sarkar la ka de ka sarkar jo kanu ka parti ra kanu do por ngikan be ka sarkar bai mar ka ba bat yo la ka man da ka sarkar klam da kran iknu ke parti ka ani ka state government kan mula ban sadal ya ka border dispute kadeka bor jo ka parliament lomba ka benta ka bala jo constitution jo India tang ka parliament ka bala ban penka state ban pendam state ban pendrit state ban penhead state kadeka bor jo ka parliament malwai te constitutionally kadeka jing penbet pun kala bakala baka ka constitution jo India kampung baka sha khti jo Amit Shah ban penoi pu ha jo ka parliament to Amit Shah is not a parliament data kadau kani kadang kajing ya huri hura do kani ba poi saka benta bani sosi te ikerpan ya ka sarkar ka jongi ya borok ki political party bagin simkhya ya amat ban phai yang sekali MOU pun wandur be ya ka kamla ban ong ba sisin bala kum ong mantan biswa ong ladap kai bathom ku kamla long la suan pendam kata ka pamla man long ya tiba bon ki an ki ai ba ya ka farm law dang scrap dang la man penbet pen phai biang ti ya kan ni ka MOU li tengah sai kamla chi ya ni ka blame game na ko ke sarkar bathmai ka sarkar barem ka ayat na do mensua haka jengkren jingsteo jongi kanu ka sarkar jong ka tugas ni kamla pan buri ek jing bakla jong ka da ba phai sing sarkar la ada kamlong ka masuk kamlong ka bangila ban ngai ban sukono era ka sarkar barem ban pin song nongrim bi ka jing bakla jong la jong pada tekini ki jingkren jong mentang ba da keno yaki parti ne ba keno yaki sarkar ki barem ka kalau kan profesional ba kalem jong mentang ba do jongi kum no ukli do jong state ka jong jela jongi ya expect ba kandang ke professionalism ha ki statement ba kanu penyelam bakala ngasuk tu bakal election gal ajan ngasus nakalian ka forum isu sale bangin kwa ba mentah kan dei kapor ya kong kti tang mentoh ini nakalian ka forum om dei dang mentah la laisna mentah ngi rakyat kipur dagamet ngila pois kipur kisam borok but ngirai ba kadon sibur ka jing e la pipoi hak tu ka jakai thik hak hapur ti ka jing du nong jong ki perdo bersam jongi jong ki dong sunong jong me khalia hakan ka jing penbet pur kini lutri ka alo bahasa ngirai ka jing yambril hadu kata temut kadang ka jing kata ka bejur ba nomor ba ngitip sisin mingla do ka khendong ti kalong ka eki ba ba bangin yo biang tekani ka jingle ya ka jong ka sarkar ka jungi ha ka jing penbet ya kani MOU kini ba ada kidon si bon jing bakla ki kendrum kendrang ba khamtam me ka jing bam shai ba dia kena boro ka jing klik re jong ka sarkar ka jongi wat da ka ba shai ngin kranru jong ki parti ki badan bentalang bat kene ka sarkar undon bala ban sakti mendra ki kabinet ki parti boro kamla ban long bah kabinet pi penbait pi kulai kti pi mi skol khawar pada pi keren percaya iwe haying pi keren kongwai syabal pai ba ban penthame pai ba pada pi kelak minta ki aktor mungkin suki legislator tekani ketika kli ma atra pai ba ula khamsai ula khamstan ban un bisar bnya ketika benta to kam komsan tapi akhir ki ada ke mu asanya kini daki ngriu tuli jaka lesi ki kham long mai normal menta ka first tu kin top ki jaka ki ba krawa kalangpi ka block 1 ka block 2
ter ki bolong ki ba balada ka sarkar kaya daga ni galenti kinum jaw su ki umbat ki sajab ki umsram ha ki babon ki benta jong ri kasi ka jong kata ri ba shai be lada ka sarkar ka penbet ya kini ka phase 2 daga ju galenti kuma penbet ya ka phase 1 ngantarai ka phase 1 ngi iya ki paiba bagi yang bagi jaw ki umban har ngi phase 2 ya ngi ke sarkar ke jela ka jongi kan sa yi ya ka senam pada ka jaw tika dega cikit kli jong sarkar ka jongi mentah phase 2 nadu utrai jaka lembak kikot patah kikot khandau udai bandon bentah kerjung komiti kiseng halang gorok dan bentah komiti ki sodar sinong ki wahe sinong kiri bandon bentah KHDC dia bentah unong bikmat jong tu kathai wa malien MC udai bandon bentah don aing suki khendia tangban biang bet biang namar hakini kendri tulinga I khendet ka namar collection ka ajan lesi ka sarkar banyo kata ka banyo bor nya ha ajar pulai ka persiang ban wud ban ya nyambe da kabor na kata ka do kawan rak ni jing sosi kising jauh mat kadukan ni tegane kamput kamdei ka ba lang thangmai ka rimba